Ka step kaba suk kaba kmen ïa phi baroh. Bad ka step kaba dap da ka burom jong U Blei. Nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh biang ban sakhi lane ban phla ïa ka khubor ka jingpynim jong u ha kane ka por. Nga ngeit U Blei u don ka plan kaba khraw. Nga ngeit ba phi don ha ka met kaba shait kaba khlaiñ. Bad nga ai khublei ïa phi ba phi kynmaw ïa nga ha ki jingduwai jong phi. Bad nga ai khublei ïa phi ruh ba phi kyrshan ïa nga na kawei ka por sha kawei ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi, un nang ai phi ka met kaba shait kaba khlaiñ. Bad un kyrkhu ïa ki kam ki jam jong phi. Bad nga kyrpad ïa phi nang ïai kyrshan ïa nga ha kaba nang kynmaw ïa nga ha ki jingduwai jong phi. Ba nga lah ban jan shuh shuh sha U Trai, ba nga nang ïeng, ba nga lah shuh shuh ban ïeng ban sakhi ïa ka kyrteng jong U Trai. Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba hapdeng tam bad kaba don bor jong U Jisu Khrist. Ka khubor lane ka devotion kaba nga kwah ban shlok ha kane ka por na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 7, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 7. Ki paralok ba ïeit, hangne ka kren shaphang ba ngim dei ban ñiew shiliang khmat iwei ïa iwei. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba la ju mad ïa kane, kiba la ju im kumne, ba ñiew shiliang khmat, kiba don ïa kane ba ngi ñiew shiliang khmat iwei ïa iwei. Ïit ïa lade, pyrkhat hangno ngi don. Bad ki paralok ba ïeit, ha kane ka bynta ka khot ruh ïa ngi, katno ngut na pdeng jong ngi. Ngan ai nuksa kawei. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba la kloi ban kner ka kti jingisynei, ka kti jingïarap sha kiba donkam ïa ka jingïarap. Trai baroh ngi, mo, ngi mynjur kane. Tang ba bun sien ngi kloi bha ban kner ka kti jingïarap sha kito kiba kham don kyrdan lane kiba kham, kiba ngi ithuh lah ban ong, kiba long, kiba don, kiba kham riewspah lah ban ong. Hynrei bun sien ïa kine kiba duk ka wan noh hadien. Hynrei ngim dei ban long kumta. Lada ngi kner ïa ka kti jingïarap, ngin kner baroh ar, kajuh da kajuh. Ki paralok ba ïeit jong nga, ka dei ban long equal haba ngi leh ïa kaei kaei baroh. Ym tang ïa uba duk, ym tang ïa u riewspah, hynrei ka dei, ym tang ngi leh ïa u riewspah bha, ngi pynleh bha bha, hynrei ïa uba duk ngim leh bha, hynrei baroh ar. Kawei ngan ai, kawei kaba nga kwah ban kren ha kane ka por, bun sien kum ki briew, lada wan une, lada wan u briew mo, uba kham don kyrdan, ba kham long hakhmat, ban ong riewspah, ngi treat well ïa u, well treat. Ngi khot ka rukom pdiang sngewbha jong ngi ïa u ruh, haduh ka jaka shong, ka jaka bam, bad kumta ter ter. Ngam ong ruh kata ka jingleh jong ngi ka long kaba ym dei. Tang kaba sngewsih tam, ki paralok ba ïeit jong nga, lada wan uba duk em, ngim ai ruh, ngim ai well treat ïa u te. Ngi pdiang burom long, ngi shu leh mynleh lah ban ong noh. Ngi shu leh pyndep rukom lah ban ong. Ngim da ñiew kordor ïa u haduh katta katta. Ki paralok ba ïeit jong nga, hato ngi kum ki Khristan ngi dei ne em ban leh kumta? Lada ngi leh, ngi treat well ïa u, une uba don kyrdan, ba kham riewspah, ba don, ba riewspah mo. Hynrei ngi dei ban treat well ruh ïa uba duk. Namar kynmaw ba U Blei um ñiew shiliang khmat ïa ngi. Haba u ïeit, u ïeit, ym tang u ïeit ïa kito kiba kohnguh ïa u, kiba burom ïa u, kiba pynsngewbha ïa u. Hynrei u ïeit, u ïeit ïa baroh. U ai ïa ka sngi ïa baroh, ym tang ïa kiba ïeit, kiba dem, kiba mane ïa u. U ai ïa u slap, ym tang ïa kito kiba shakri ïa u, kiba jan sha u, hynrei u ai baroh. Um khlem, U Blei um khlem ñiew shiliang khmat. Hato ngi ki briew ka long ne em ïa ngi ba ngi ngin ñiew shiliang khmat? Khamtam ki paralok ba ïeit jong nga ki Khristan. Ïoh lehse ngi don, hala ha ngi, ngi don ha ki kyrdan kiba heh, kiba heh, ngi don kino kino ki kyrdan, khamtam ki office, ki jaka trei kiba ngi trei. Ïoh lehse ngi don ïa kane ka mynsiem, lada wan une u khun, khun jong uba kham, uba don kyrdan, khun jong u paralok jong ngi uba kham riewspah, hynrei ngi ai u well treat lane ngi ha kata ka rukom kaba ngi ai, ngi kloi ban accept ïa ka kano kano kaba u ai mo. Hynrei lada wan une u bym don ei ei, u rit u ria, ngi ïoh une pat hadien. Kynmaw ba ngim dei ban long kumta, ngi dei ban long kajuh beit, lada u barit, lada u bakhraw ruh ngi long kijuh. Balei um ñiew, um ong ruh une u bakhraw kham hajrong, haduh u barit kham hapoh. Balei u long kajuh beit ha U Blei, u ñiew, U Blei um ñiew shiliang khmat ïa ngi. So ki paralok ba ïeit jong nga, kum ki Khristan ngi long ki sakhi jong U Blei. Ngi long ki sakhi jong U Blei. Ngi dei ban long ka nuksa kaba bha tam ïa kiwei, ba lyngba ki kam kiba bha jong nga bad jong phi, ba ka pynpaw ïa ka burom jong U Blei. Lada ngi leh shiliang khmat, lada ngi ñiew shiliang khmat, lada ngi leh shiliang khmat, ka mut ba ngi len ïa ka jingshisha. Ka mut ba ka jingim jong ngi kum ki Khristan kam ïadei dur shuh bad U Blei. Namar U Blei um ñiew shiliang khmat, U Blei um ñiew shiliang khmat. Ko ki paralok ba ïeit jong nga, U Blei um ñiew shiliang khmat. Lada ngi ñiew shiliang khmat, ka mut ba ngi pyrshah ïa ka mon jong u, ngi pyrshah, ngi khlem kohnguh ïa U Blei. Ki paralok ba ïeit jong nga, lyngba ngi long ki sakhi jong U Trai, lyngba ki kam kiba bha jong phi, lyngba kita ki jingleh bha jong ngi, lyngba ki jingïarap, ki jingkner jong ngi, ngi leh ïa ka jingshisha, ngi kren ïa ka jingshisha, ngi leh hok, baroh ka pynpaw ïa ka burom jong U Blei, ka pynpaw ïa ka jingïeit jong U Blei, bad ka pynpaw ruh ïa ka jinglong rit, ka jinglong khraw jong U Blei jong nga bad jong phi. Lyngba kita ki kam kiba bha jong ngi, ba ngi sakhi ïa ka kyrteng jong U Blei, ngi sakhi ïa ka kyrteng jong U Jisu. Ko ki paralok ba ïeit jong nga, to ngin ïeit ïa lade, ïoh lehse ngi ñiew shiliang khmat ïano re ïano. Ïoh lehse ngi ñiew shiliang khmat ïa ki paralok jong ngi. Ïoh lehse ngi ñiew shiliang khmat ki longkmie ki longkpa. Ïoh lehse ngi ñiew shiliang khmat ïa ki jong ki khun. Ïoh lehse kine kiba heh kiba la don ha office kiei kiei, ïoh lehse ngi ñiew shiliang khmat ïano re ïano. La hangno la hangno, ha balang la hangno la hangno ngi don. Ïoh lehse ngi ñiew shiliang khmat. To ngi weng ïa kane, weng ïa kane, namar U Blei um ñiew shiliang khmat. U Blei um ñiew shiliang khmat. U Blei u ïeit ïa ngi baroh. Ym tang ïa u ban mane, u ban shakri u, hynrei u ïeit ïa baroh khoit. U khot sha ka jingkylla kaba mut ïa baroh. Um kwah iwei mynsiem ba kin jot. Ngim dei, ngi ruh lada ngi ong ba ngi long ki Khristan, ngim dei ban ñiew shiliang khmat iwei ïa iwei. Shen ba ngi ong ba ngi ïeit ïa ki briew, ba ngi ïeit ïa U Blei, bad ngi ñiew shiliang khmat pat, ngi ñiew shiliang khmat pat, ka mut ka long ba ngim ïeit ruh U Blei, namar U Blei um ñiew shiliang khmat. To ngin phai sha U Blei bad ngin dem ki khohsiew ba ngin, lada ïoh lehse ngi don hapdeng kum kane, ngin kylla kaba mut bad ngin long, ngin ñiew baroh, ngi long ki juh ha khmat jong U Blei. To ngin ïeit ïa lade, ngin pyrkhat. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap ïa ngi. Namar ka burom jong u. Amen.